Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Kabang akwa ban pentip ang ni, hadin ba ngilay siyong meeting men na, ngila rairu ba sakatu katni teli kijat kam, ngin siya ban sedang ban tre kam no lani ban play nadu la syai kasngi bat ia kini ko order ngila isu sya barok ki deputy commissioner jong ke jelam ngala kaba light no de tang hapo Shillong agglomeration kan mamo light no ha Shillong agglomeration bat ka melim blok siana di blok melim yakini kadon nda kawe pat ko dar kabangan sabatai te kabenengkong ha kawe dei bat kini barok ke badei bat kini barok kan mamuk badei bat ke jela barok kawe like no yakini kabang labatai ya pi kamut ke Shillong agglomeration kabang kwa banong ya pi ngilasya ba ka construction activities ba ka jingtrei ya ka surok ya ka yeng ki sem en sedang ban sya no nadu la syai kasngi namar bro syakata ngi klempat sya te komong pinta menta ngi la sya ya kani kabaar kabing la sya syuru kalong ya yakini ki services provided by self employed persons mo kum ki electrician nang ta kini ki IT repairs, kini ki plumbing works, kini ki plumbers, kini ki mechanic, ki motor mechanics, lani ki carpenter. Ya kini ru nadu la syai kasngi, ngila sya hapo ka jela meklaya jongi, light no kum mangong pi ka hotspot area, ka bingindon la ka jong ka odar ba kidisi kin hapan bud din ya kata. Nang ta susu la syaru ya kini ki parmau kini ki kuari ki bengi ong ki stone kuari lani ki quarrying on aggregates namar sistem la sya ki construction lam don mau lam don siap kabamot kan numlong tiyakan niru nadu la sya kasngi ngila syak ba kin sedang no tangba ki mau ria kabang ngingisya kalong strict ban pendudkam hak jelala jong mdai ban ong mangin export sa Bangladesh lani ban ong ban export sa bar jong ke jela mekla kan he kijing sya kalong bai tik nap kamenta kajing pendudkam jong ki pajba ki jongi hak jela barok kowi kata kabang akwa ban pensyai hakmat jong pi nalor nang ta kitu kiwe ki sektor ki bangala debatai ka banglasya lar piong ka bayde bat ka dairy piong ka bayde bat ka veterinary bade bat ka agriculture kabut kitu ka ayat be yarti kumba ngilasya hakine kisngi ki baladep to ha ka bayde pade bat ka Shillong agglomeration hakbidai bat ka Shillong agglomeration nga ong epi ka benengkong ka bangisya nemuan galong katu kawi ka ba ngilaong ba banwanra iya ki marba mardi ki wholesale shops ki ba ki nongkendong jongi le ki district ki ba per ki wan haban lift te katu kayat kumju kumbade banyan te kaba mi extra hangne kumong pi ya kabade ya ka Shillong agglomeration rengkat pada kamlim sian di blok kalong services provided by self employed persons kabamut kumju hi kum ya ki kam plumbing works kamut ki plumber ki electrician IT repairs nang ta ki mechanic nang ta ki carpenter ya kataru ngilasya ya kabadai hapok ke Shillong area
ngisya ya ka bahapo Shillong area rengkat ru kabedai batka blok melim to katuka agriculture kayat kumju kabengila de batai nangta ka tea industry shubu kibatung kibatung au no kini batung kibatung slasha kini katai ya keneru lasha ya keneru ngilasha kitu kiyat kumju bat kini bro artli ke order kwa ban batai syai bang ni ya kini ki artli ke order wat la dengi la sya kumta kabamut kabadai senong kendong kabadai sikini district ki baper lani kabadai hapo Shillong rengkat bat kasina di blok melim ka protokol kaba ki DC Deputy Commissioner District Administration rengkat bat ki DMHO day ban board per king ya ki protocols ki advisories ki balese nakaliang jong ka district administration nang tan nakaliang jong district medical health officer day ban board per king nginemla ban ong ban ya lum ya lang ban ya khle kumju kumbajule mensua ten rei ki hab ban board per king ya kani kajing penbaik nakaliang jong sorkar lengba ka district administration kabanga kerpat kelong ya kitu barok kiba ensasdang yikikam ki jam jong ki lasai lasisngi kin sngew bahaban bu rentit ban bot renti ya kane ke jing penbaik nakaliang jong sorkar bat ya kane ngile na kabenta ka jing bah bat na kabenta ka jing bit jingbiang jong kayeng ka sem joki bat kumju na kamenta ka jingbit jingbiang jong ka snong bat ka jela hi jongi barok kawi ka bangakwa ruban pentip ang ni ngilaya lum ya ka stok ka bidai bat gido bilat namar pi menta ka factory do bilat ka lakhang menta kamut kani ka lockdown ka bakadang ya ngindang pej hakini ki sngi le se hadu lai tarik te nakaliang jong sorkar kawat jing tip la ka don stok nem la dangi pli yakini ki construction work te ka bas ngautunat ngan yatu ipi ba ka stok hakini ki cement factories ba peroper ka don bat kala ban biang na kamenta ko ba arbanai AA ban pendon kam hapo kejela ka jongi kata ka bang akwa benong ba le si yo don ki boong ba don do bilat tadi mdon ki materials tadi ya kata la komo on pika stok kadon but ya kani ban live pada ya kini la IT ban penbaik da ki deputy commissioner jong ki district ki baper nang ta shushu ngakwa ban ong ru ngisya ru hang ni Shillong ya kitu ki hardware shop namar klaim kitu pada ru mlong le si don ki bedon kam yau narot don ki bedon kam le si katin lani kitu kitiar gitar ki biadai ban bedon kam hakani ki construction works ya kaniru ngisya bat ya kane la betha ba ki deputy commissioner kin sa regulate kin sa penbit penbiang ya kur komple ya kini kidukan kanang ba kanum don tan karosh hang ni po Shillong namar ke Shillong kadang hap ha ka red zone kadang ha ka hotspot rengkat bat ka melim si anadi blok